ke kubur ke mga koban ai pedang jong pi kalong na ke kitab Ecclesiastes kalonong ke ba khatway ke dekot ke ba khandai terter mensim ko joblay upen sngow yanga bangan kren ya kene ka kubur ne ke step dengan puli ne ke tin ke joblay nge ko ai pi ban shashkor ba kong kum ne lekemen ko samla hala ka jinglong samla batu ka donut jongme kan penkemen yame hala ka singi ka jinglong samla jongme bat ya hegalenti ka donut jongme bat ha ka jingo i ka khmat jongme henry ken mau me bo blay un bishar yame shapang kini ke baro pikane ka long ka benta ka ba kadon ka jing singaw ha ka mensim ka jonga ba ko ki khun samla badingang baro kaktin ka joblay ka kren hangni syapang kane ka jingle kemen ngila ben ong ba kane ka jingle kemen kamdei tang jong ki samla ka deiru jong kino ki breu ka i ya kata ka jingle kemen kaktin ka joblay ka kren kumne kong tole kemen ko samla ha ka jinglong samla ka jome batu ka donut jome kan pen kemen yame ha kata ka singi ka jinglong samla jome bat melak ben ya ha kata ka jingkwa lani kata ka lenti jo ka donut jome henry kan mau me bau blay un bishar yame kane long kham khandiat namar blay namar ka ong kan mau me bau blay un bishar yame ngila ben ya ha kita kelenti ka jingkwa ka jungi breu ngila baniya ha kita ki ke bro kat baga khmat jungi ka yo ngi ko ban yo ngi ko ban le tenre ka don ka jing maham ka bating ka jo blay ba ong ken mau u blay un bishar yeme namar kata ka jing ko abrai ki khmat ka jing ko abrai ka jing mut ka donut ka jungi ka jing ko abrai ka jing ka jungi na dong sidong kamlong setia ko babha kaktin jobe hangdi ko ong tole kemen ko samla ha ka jing samla jome batu ka donut jome kan pen kemen yame hala ka singi nang ta shu ong ban melak baniya ha kata ka lenti ka donut jome bat ka jing i ka khmat jome henry kan mau u blay un bishar yame namar kata ko ki khon ke jom blay ke de ka por ni don hangni ya ka ban maham lem yangi barok ba ublay un bishar ublay un bishar yangi ya kita ke bangingi le ha ka perthei ya kata ke bangingi le ek ka bang yo i da ka khmat ka jungi ngi puson da ka jabing ka jungi ngi puson henry har gatang ya kata ngi le ken mau ba blay un bishar yangi ngadon ru ki bentana tin joblay na kitab Genesis haga kitab Genesis ublay ulo mahamjur ongkum ne lenong ke ban riu ongkum ne kadukhat basan terter ti utrai ulu i ke jingle boman jo ubriu kala krau haga perthei bad baka donut ke jing temu ke jing perkhat ke donut jong o ke long boman halaga singi baru trai ulo kelak ke bemut baula thau yu briu haga perthei bad la penso si u halaga donut ti utrai ul ong ngan pendamno ya ubriu ya ubang ala thau na khmat ke khendo nadu ubriu hadu umrat bar hadu ukin jabapar bat ye kisim beneng naba ngala kala ke mut bang ala thau yeki hangni yo sngew boblay hadin bola thau ubriu briu la roy ki briu de ki hajar ke roy bat kilal boman hakmat joblay ki jingmut je berkhat jobriu man laga singi kilong boman oblay la sosi bar ong ngala kala ke mut nak batau yobriu nan pendamno yobriu na ka perthei nan pendamno yobriu na ka perthei namar ba kala pensosi ka donut jong oblay te komju wat kini ki por ba menta larengi hingia le ke ba boman hane perthei ngi perkhat ke ba boman hane perthei ka pensosi yoblay baru blay un sabishar ublay ong
ngan pendam no yu beriu na kepertai. De nama kata kamlong setia ke bha bangin pensosi yo blai. Kaktin ke joblai ke ong wat pensosi pi yo men semba khoi jong blai. Nang to amri tang kata. Kaktin joblai ke kren na ka shiti shakino Hebrew lenong ka bakhandai ka dekhot ka ba arpunyo ong kumni. De kumbalabu hakibriu ban yap tang chisin barhadin kani kawan ka jing bishar. Labu hakibriu ban yap tang chisin hadin kata kawan ka jing bishar. Hingi em hane perthai kumba ong mane ki jing sobha perthai ki bun bha. Wat kaktin joblai ka ong tu ong tulai kemen ko samla ha ka jing long samla jong me. Batu ai ba meniat kita ki taki lenti ka donut jong me. Henry ken mau me bo blai in bishar ye me. Hang ni long bu yo briu ban yap tang chisin hadin kata kawan ka jing bishar. Nama kata kum ki briu badan ka jing so thu sepang ka pop ka hok bat ka jing bishar ding so thu ya ke ka bangile ka bahane ka sniu kata ka jingle ka jungi ni so thu biang-biang ye kata. Nama kata tungin pai so trai ngin kelaba mot no ngin senge no. Ya kita ka jingle baman jungi ngin pai no so trai. Bo trai un isn e yangi. Tin jublai kong to wat pio trai ka badang laban syam yu. To kerpat yu kan bodang hajan. To baman un pai no neglenti baman jung u. Syau blai namar un map par. Pi u blai udang map. U blai udang isn e. Laringi pai so u blai ka por ka badang biang. Nama kata IT yala ka jong ka jing em syau blai. U blai un le isn e ka jong pi. Nrei ma chuyat ka jing soba perthai. Ma chuyat ka nigi ke ba ka khamat ka jongi ka yoi. Kalong ke ba ma. Bat kuma ka tin jublai kong ba ngin sa jot ka jem ka jungi lemdangi kala ka mamot ngi barok ngin jot na kumju.